Kahnyot Youth Council West Khasi District haringkat bat kaseng Mountain Road Youth Movement MYM. Hakasau trek ulber arja arpusau kilalit ban pensange egjing temu katanat District Social Welfare West Khasi District ban penlong bet yak interview thongkap hapo ketika tanat dak basyem tang yak hisamla ki bala penrung kerteng hapo ke Employment Exchange. Kat kum na kini ki art ligi seng laong ba kilahap penyekran bodu Deputy Commissioner yakani kakam namar baka officer kepada pet yakatanat kam syam lapen sengap setia. Kini ki arseng kila dawa beriban khot thung kam salon sar lingba ke advertisement bat kenturu baki officer kim de ban syam ya kabor halade. Kila pen pau ka jing songu yo Deputy Commissioner obala syam khia bat pen sange swaya kini ki interview. Jong ni ka HYC harangkat jong ka Mountain Road Youth Movement. Mentakas ni lawan ban dia wan mi ang ni ha office jong ka social welfare. Namar hadin bangi layo jing tip men ha kani ka si sejany bangi jing tip ban kaliang jong ka office hang ni kimut ban khot personal interview direct nam ta ka post gender specialist ang ta kumjuru nam ta ka post specialist in financial literacy kumjuru nam ta accountant assistant bat ka data entry nam ta ki multitask staff yakini ki post kimut ban khot personal interview direct tina kaliang jongi ngila phone ya I kong pakenti belong I officer hang ni ban kaliang jongi ong ba in yaj la ka yaj bet man ta ka sngi ha ka ni post pho baje tina kaliang jongi ong ba phi dra phi yaj la ka yaj kaliang jongi kum ka HYC West Khasi District harakat jong ka Mountain Road Youth Movement ngin wan ban pensange bet nam ta ka ni nomor ba ngim su hap ka jeng kwa ka jongi ka seng harakat jong ka Mountain Road Youth Movement kolong bangi kwa bagade ban yaj leng ba ka advertisement hadin kata kinsa kalak ban long hagno gadur la ndrai ka de ban don bek advertisement ndrai ban syukhat interview direct ka basyusim yaki bala register ha ka unemployment exchange nak lenjungi ngem sungai ha be kata bat kam long ru ka baha nam tagi samlawat kam jang West Khasi District kumba pi hang ni tayo bala dep nak lenjungi ngila persang bangin yakran yo disiru ba un pelaj advertise no ya bro kipus ke badan balaj po West Khasi District nang ba kanong kata yaki samlawat kam rai nak lenjong ngiu ini pat entah kilek hak ni gaduh nak liang jongi pat iwan pan persange nak liang jongi ila furu ya sa disi save garot ban nak liang jongi ong hadin balaya kred maha ban ofisa kila rai pat persange no emta ka sigi ting yu iru ya ka notification hang ni ba kila adep kan persange no nam ta kanika exam te nak liang jongi ru ngi ai ka jing kerpat keju upor jing maham ya boro ki ofisar bakim dei ban yaj laj ya ka advertising nomor ba let's say la dadot ki pus ki ba bun ba ki sama jongi ko West Khasi District ki ba don ki ba klem jam bila rang yat direct no let's say sim na unemployment exchange kan ta ki sama lawat kam jong ko West Khasi District tinget ba nak liang jongi ru ngi ai play disi ba ula persange na yak ni gamta ba nginget ba ka jingi trelang ka jongi nam ta ka jing pha jong ka imlang ka salang kwa ba ki manu ban shu lek dak bor ki kam hapo West Khasi District hendangi kwa ka de ban yat bet da jokaliti kum kisamla ni kentu ya baro ki department boper hapo jong West Khasi District baki nom lek shu kum kini ki jatkam ki wan chutung sop claim ka jing tip bat ka jing penlaj khobor pajba de gani ga long ka jing dunong ka kraw ki samla na khopor nilalap ba kini baro ki de tang ki jing lek bahari bat ka penjot sisa ki samla ki badon ka jing trang ban yo ki kam ki jam te ngi kerpat ban ngi kentu ya baro kamtam ki department ki badan hapo jong West Khasi District baki nomlin ban lek kumni lada pinyai lek kumni kumut ki lalong sisa ta ki briu lani ki nong yalam lani ki officer ki ba trei tang namta ka jing mentoy ya kamaladi klem na perkhat su ya kasuk kasany bat ya ka hok kasot jong ki pajba jong ki nong chupsnong bat ha kaju kapor lada pinjit ya ki ta ki samla ki ban yale ya kata personal interview tang naka employment exchange kan long ka jingdu nong ka bakraw ya ki samla jong ka distri beragawai kum menta narambrai nanta na Mountain Road na Shalang bat na ki way ki benta jong ka district kim padon ka ni ka office employment exchange kumta kim tip ki donro ki bompat tip ya ka ni ka employment exchange along ka bahaya ki kumno bakin register ya lade hapo jong ka ni ka department Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bate ye kamet.
Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.